Following the raid of Tura MDC Bernard and Marak's farmhouse at Edenbari in the Garo Hills, the police have been accused of allegedly torturing and harassing BJP leaders under lockup. On this, the Deputy Chief Minister of Meghalaya, Prestun Tinsong, said that there were people who had been picked up by police after complaints were made to them by residents of the area. He added that 10 people have been remanded to police custody, 22 under judicial custody, while the rest who were picked up were later released by the police with an indemnity against creating any sort of chaos within society. In the meantime, on the arrest of BJP leaders by the police, Prestun Tinsong said that the police have done their part by picking up all suspects involved in the case, regardless of supporters of any political party. Galatiya kare tangan ni ngan penting na ba kalau ba ngingim don bania ong bingia kunia ke BJP lani ya kono political party ngai kane kade kakam jong ki pulit ba ngi kwa ban penting na ka song suk ka song sangan bat kham tam hakaliang jong ka iblang ka salang bahkan long ka badon burom bahkan long ka bayai bet kan long ka bayai renti amar pi kane ki jingjiang pi mendai bagi pulit ki syala klabi kladon lepa ka homework ka detail information ka bagi yo ane nemutu kladon ka complain ka bagi marjan ki marpa de ngopi tang bang nginum komentan ni kata ko makalong hingo pi ap hadu bagi investigation de tikitu ki ba ong bagi ong ba ki sya tosor ka dei ba ki turu ki sya ki ba sya ralang ki don ki ba sya ralang hatu aku tulis ni nomor ba kuma kalau mentahai si pongut kidai kiba good ka police custody nang ta arpo anut kidai kiba ya hapo ka judicial custody then the rest pada lapelai lagi tang ba hoi kadon ka kenja indemnation ka balong ba kim dei ban penkelumar lene bakam dei kandon kan ora tai ga huri-hura lada ki claim maki ngam ong bagi de khot BJP nam dei tang ba habaki ki claim gupta le sayo don maki ngatai ki ban tip ha kata pikir kli nu noyalam BJP naman nga tangam tip udei BJP nu bom dei BJP tang ba kajing sya kolong ba ni pick up upulit ula le kam ti ki ba usem ba ki bom don betai la pelaj no ten rei ki tu ki ba ki sem ba ka don betai ko mo pi katu kan ningut lapoi hapo police custody katu kan ngot ka kidon mata ka judicial custody.